Halo perlok perjor buat ki subscriber ki baju subscribe ya ke channel janga ki baju support ya ke channel janga mo dah kan ka por nga ko ban wan ra ip kato kan nge cementoy ya pi baro ki ba ya support ya ke channel janga te wala ke channel janga kapat yo monetize henrengan wan ra ip kato nge cementoy mo te wala kampat yo monetize henry mentang ai ba ke channel janga kadang kiu dang kiu mar dei de ke jing support jom pi ba de ke jing ya share jom pi shaki perlok baro mo tenga ngai i ke channel janga menta kadang kiu dang kiu menta ngam chu pelai video show menta la slam ha la bun banai ha ti kono banai ngam la ar banai lai banai sa banai ni ngam chu pelai video show ngai ngai i ke jing support jom pi ke jing ya share jom pi ba ke jing ya ka subscribe janga kadang kiu dang kiu mo ngai ngam pat yo monetize maka voice time kadang duna ha piduna hal nya pe kemau nya pe no pnyo ra nga ka monetize mo ya share no ki ba ki bompat ya subscribe ro nya subscribe no mo teman tangan man ra nang ni sekman ong ngan man ra pun sin ki jumentoy ya pi mo ki jumentoy but ka bai lut bai pe ju pi ngan siu mo ngan siu tang ma tang ki bala ban le ya ta ka bangangan ong mo ting menta lese baro pila ya kwa ban yo ya kata ke jumentoy ngan man ra pi te mentang ina perslam shu ina perslam te ngan man ra pi ka bai ke jingkeli ngan ra ka bai pi ke jingkeli bat no bala ban jubab ya ka badai bala ban jubab nangkong ya ka badai kemun yaw tangan ai ya ka bai pe ma ka bai pe ki bala ban jubab nangkong ngan ai ka bai pe jong pi report ka mo report ka lah ngan share la pikwa bangan transfer hapo Google Pay la ne hapo Paytm la ne hapo Gmail jong pi ngala ban le kata but ban easy recharge da ka extra data kalong report ka kabalong haka Jio la ne Airtel bat hitwe kabalong report ka la kalong na kano ka balan ka biyo mo ka recharge ka biyo report ka te menta sisa ngam thok pi baro ki ba ya yo ya kan channel kema wan ya share ki perlok chu pi ru ba ki bai ru kin yo ya kan mo barabar kan ai pi omdei tang ba phin yo je mentoi na kata ka pisa ka mangan ai bai ngan ai ban bon ki jingkali ki ba phin se yo jingkar khuru ni ki jingkali ki bangan ai menta ngan ai shwa na ka wi ka ba menta ngan man ra ai pi ka jingkali ka ba kham kha molai mo ka ba kha molai ka ba phila ban pli jingmut bha ba phila ban jubab ya kata te hadin ba phila ban jubab ya kata pen text pen chai bhai ka jubab pen comment ha ka video pen ai ha ka jubab ka badai bat pen chai ha ka kom jangka la ka bajrong kan nor ngan pule be ya ka jubab chubi te pen jubab ya ka jubab ka badai bat jar bala ban jubab nongkong ya ka jubab ka badai kamun ngan ai pi report ka mo ngam thok ta le ngam thok sisa ngan IP te kenal ban share kan video shaki polok chu pibaro bat ya kan jubab ka badai ngan sai lasham tayo mo haka ju kan kasni mentari kasni palai mo dengan ai lasham tayo kasni palai biang kan ai ka jubab badai hadin kata ngan sayo ban text ya pipo comment banyak sim number phone mo ya kibat la ya ka jubab ka badai ngan ya sim number phone ya text po WhatsApp entah kin saya le kuno banya transfer ka money no la kalong daka top up daka bangan IP na kano ka ching ai dak kat ka ba pipi kwa to maka ba de report ka te kemau banya share kan ka video shaki pelok jumpi mo shite yo mo ngan ai lat IP ke jibab de te mentangan keli no IP kata ka ching keli mo te ka ching keli ka bang kwa banong kalong udon we ujing thau ngam ha mo udan we ujing thau bala ujing thau ba im uba kat ba udang sumla umla ban kanthi ban jom mo ju kanthi ju jom reida la tamen kamut klan ha ban kanthi ban jom mo kai kata ka ba kat ba dang sumla umla ban kanthi la ne ban jom reida la tamen kamut klan ha ban jom ban kanthi dala kedor sengkai ha gen kum gi tamen umla chu ban yang te hata la ban jom ban kanthi no de ngam la ban ai klui kan ne namal ba kalang ba sokha la dang ai klu kumut tang shu ai klu kumut phila tip lon ma te
kan mau sai sian kan kali pi ka ei kata ka jing thau ba im ayu ta uba kat badang sumla umla ban jom lane ban kan thi nei dala temen kamut ula ban jom ban kan thi pin jawab ya kanik uba jawab ka dei shisha ngan tiknang ngan ay kata ban ngan wan ra barabori pi ka bakum kan ka jing kali bat pun ki jing kali ka dei ki jing kali ban pen kata malai mo pen kata kali ki jing kali ka ya serial bai ru ngan kali pi bat na kle se na ki jing ken man ken jing ken la ne na kino ki mentang ngan sakli pi na ni shikmat ngan panya ya kanika ka ba yo jimentoy ya pi baro ka pe dengan wan ra pi ki jimentoy barabor ka bakum kane tama ting ting kan barabot ngamla ban ong man kasi ngamla ban ai kane nomor ngar man long baduk pi dang long baduk te ngamla ban ai pi te mentaru ngan ai shwa iba khendiat ya report ka mo pi te ngan sa ai ha dien la se dalang ngala yo monetize song ngala yo kamai bha na ka channel kamut ngan wan ai ha pi ya kata ka jimen toy ka ngan yo na ka channel no ngan ai pi ngan pen ngan kampen he no i ka jing ai mo te hakani ka por nga kwa ye pi ba pen ye share lang ye kan ka video share ki polok pi baro haki WhatsApp pi status ki story pi ki po ki FB pi bat pi la ban ya thu iki ba pin jibab ya kan ka jingkali ha ka channel kat wa mi sam tenata pin yo ya kata ka price no ka ba on ka price ka ba report ka no phila ban tho na kidak ong pin jibab ya kan jingkali ka ba luckily na ka channel kat wa mi sam tane phila ban sna video khin jat ro ban share follow phil ne phila ban share na kan ka video jonga share follow phi khnang ba kiru kimyo ye ki mun toy lang no but kan mau ban ya support na phi ki bom pat ya subscribe kan channel jonga ro subscribe no phimyo je mun toy sibun but phimyo lesengan pan mi ki video ki ban long jing khu ro ki je mun toy ro na ne sekman te kan mau ban ya support no mo ani share ki follow phi ban ya subscribe i pha i ki follow phi ro mo te hakan ka pol tang kane ngan ra i ki jingkali hit second do hakati tiyo jomkane kasi kaba kasi palay mo hakane tiyo banwan ngan sa IP iya ka jibab ka badai mo ngan sa IP ka jibab ka dai ban ngan ya thu IP mano itai ba job iya ka jingkali iya ka ne ka thang te section shon pankut ngan kali yang section kai kata ka jing thau ba im yu ta ba kat badang sumla umla ban jom ban kanthi in re dala temen dala kedor sengkai umla syu penyeng la ban jom ban kanthi pin jawab ikan jingkali tang kire parok in sekundu next video